Ko himen ko para bayit ha utrai Jesu Christ. Kiju kikeli ya ka jingkerli ha Jesu hato melong u Christ. Hadu katno pipenlenga yagi. Ngidon kamban sautu ya ka ne ka jingkerli. Bagi sautu ka jingkerli kaba kiju kilabu hakamatu Jesu kalong ban sautu ya ka jinglong u ble bashisha jomu. Hato melong u Christ. Badu Jesu ula ai hangi bun ki dakishin ban pensautu yangi ba ulong u Christ. Don bun ki beriu ki keli hangno ha ka gospel ba u Jesu kren ba ulong u kuno bale. Balai u Jesu shimla juba bun sin ya ki beriu ba wan keli ya u hato melong u bale, hato melong u kuno bale, hato melong u Christ. Namar ngitit u Jesu syaiton ka ia jonga kampat poi ka por jonga kampat poi tang haba poi ya ka por jongu un sustang ban pen pau ya ka jinglong bashisha jongu namar ngitip ladau pen pau ya ka jinglong bashisha ha kibriu kin peniap kloyo tu Jesu don kam ban pendap ya ki kam kaba uppa ulapa ya u ban le shwa baun pen pau ya ka jinglong u ble bashisha namar ka ne ka daw don bon ki pri ki u Jesu shimla ha ka gospel baulong u kon u ble ba don bon ki briu ki shim kabu ban kren tat burom ya ka jinglong u ble bashisha jongu Christ ban mintang don kamen sauto ya ka ne ka jingya tainia hapadenge ju badu Jesu ha ka porayu kini ki briu kilawan keli bat ka tinu ble ka ha ka por baki perlong ya ka jingkawai niam kam dame siapa ga jimpen kantang ya ka temple jongo bre manus nem kiwan lang ban reke ya ka ne ka sniboro kane kalong ka jingkan mau it jongi ju ban kin mau hadu katno uble u it yaki lemba u Judas Maccabeus u Judas Maccabeus haga kita Maccabi niyo i baule yale yakatema Persha yawu Antiochus Epiphanes ba sau but u Antiochus Epiphanes ula pentingit ya ka temple ula le knia ha ka duan ka dupat ba ula penjaburom ya ka jingkantang ba ka jingkoi jong oble ha ka temple Jerusalem Badu Judas Tadeus ula yale ya katema rengkat bad buon gi Jew bad ula job yau Antiochus Epiphanes basau nangda ula yalum lang baro ki Jew ula pingkantang biang hapo ke jingalang jongi lindo ya ka temple biang nadu kata kapor kalalom Shispa Henry Posan BC ki Jew ki yalum lang ban perlong ya ka jingkawai niam jonggi kum ka dakashin jong ka jingkan mau i kaba uble ula le haki ban pinyo biang ya ka temple bala sha pintingit dau Antiochus but kane kalong ka jingkawai kabalong kabada da ka jingkamen but kila rakeru ya ka jingshai jongu Chris katchaba ngi burom ngi mani ya Jesu ngide uble ngide ben ken mau kalong ka jimmane ya ka jingshai na mau Jesu la bon ke baro syapang jong ba ulang ka jingshai jong ka parte ula ngalong upo bala wan hiana bane u Jesu la ngalong ka jingkang u Jesu la nga balupa nialong kawe badu Jesu la ya ki kam ke bangile kap saki ya upa ba Jesu la nga keren ya ka ba upa ula beta ya nga ban keren bad u yang saki nga binda upa bad buon gi jaka u Jesu keren ha ka gospel jongu yanis syapang ka nga jinglong ublai u pinyasurim yalade bad ublai bad udon u ngadon shua Abraham u Jesu la peni shai ka dar ya ka jinglong ublai jongu hawu Henry buon ke briu ki kinyum persya yawu kalam ngai yakani
But minda haba ujisu yang hake temple bad kiju kilawan. Minda ngideban sautu mano badon hake temple. Mano badai bandon hake temple. Mano badai bandon hake yimane shua iyangi badai ubadai. Minda ujisu udon hake temple bad kilar leisha ke temple badu kili ya ujisu ki hato melong ubadai. Hato melong mesaya. Hadu katno pipenlenga iyangi. But kaneke jinkali omdon shisha yaka jingmud. Omdon dore ye ban kili kumne yau jisu bodon haka temple. Kumba ngile haba ngi wan shayi mane ngi kili jisu madon hanene em haka temple. But ngitip ha ublay usyong haka temple. Kane kadeka jingikai kadeka jinge joli. Tenginum don kamba nartatin hato ublay udon haka temple. Minta kini kiburu ki kili ya ujisu hake temple hato melong ublay. Te kiwan le ayu hake temple. Namar kiwan hake temple ban mane ya ublay kabam. Kiwan hake temple ban kino ya ublay. Ban kino sniu ya ublay. Ko himmen ko para kane kalong ka benda kabang ide ban puson ru hake jingim jogi. Bon sin ngiwan ban mane ya ublay. Ban ni kili kumba kili ya ki ju. Hato melong mesaya. Hato kadon jimmut eye banduai hame. Hato kadon jimmut eye ban shania hame. Hato kadon jimmut eye ban ngeit hame. Baru jiswong pimla ban nge hanga namar pimde kilambrojo. Tangi lambro jongu Chris, tangi lambro jongu bele kila ban ngeit hau jisu. Kilambro jongu bele kinam kili hato melongu bele hato melongu Chris kilambro kishashkor yahu yaga surjungu kilambro ki itu yahu kilambro ki ngeit hawu kitu ki bashashkor yaga surjungu bele kitu ki ba itu ya ubele kitu ki ba kongu ya ubele kimdon kamsatia ban kili jinkili hato melongu Chris. Te mano ba kili jinkili hato melongu Chris kito ki brio ne kito ki lamborot ki bampad don haka sem jongo bale kito ki lamborot ki bampad shashkor ya ka sur jongo bale ban penshai ya ka jinge jongi ni don kam barabor ban shashkor ya ka tinu bale nagata ka daw ko himmen ko para ni yosno haka kaki kam jongi apostol ki brio ki pediang ya ukris kila shashkor ya ukris kila kongo ya ukris kila ngeit ya kaktin bala yala haki bati kerlalang kristan banios ngo kadeha andio ki brio la shakot ningkong kristan ki kristan ka ba mod ki bange ha ukris ki kristan ka ba mod ki snautu ya ka jingdon jongo ble ha ka temple jingdon jongo ble ha po jongi jingdon jongo ble saudong jongi kane kalong ka jinglong ka bangide bandon ha ka jingem jongi man ka por ngide ban pendimai ya ka temple jongi ni man ka por ngide ban pengantang ya ka temple jongi kalong ka met jongi ka temple jongi kalong ka donor jongi ngide ban sotu hato ujisu don hapo jongi ban ngide ban ngeit ba Kristan ka ba mod ki ba ya ukris Kristan ke de balong Kristo tokos ki ba ya ukris ki ba peni ya ukris ki ba penpau ya ukris ha ka jinglong jongi ha ka jingem jongi te habangi kerlalong ki ba ya ukris ki ba yid ya ukris ki ba ngeit ha ukris ki ba emrengkat badu ukris ni kerlalong Kristan badu Barnabas ula Leisha Antioch Bad ula yo i ya ga jinglong jongi taki Kristan bad ula yo i ayu ki don haki ublay ki imbadu blay kaya ka dak ka ba tolong ya Barnabas ban penshisha bakini kilong Kristan bashisha namar ula yo i ya ga jingdon ublay ya ga jinga e ublay ka trekam hapo jongi kumno o Barnabas ulaban sautu baki don jinga e ublay namar ka tino ublay ka o Barnabas ulang uburyo ubat i ya ublay ubadap da ka jinga e jonga men siam bakoi ban ya jan bat ki para Kristan
ban kindi burom yaki para kristan ban penbreng yaka kubor babhajo ngobale ngiru ngide ban don jinga bad ki bas ngap ye ngiru kide ban pidiang yakane ke jinga bad lempa kane ke jinga trailang badu Jesu bad ngikalalang kristotokos bad ngi ba yewu Kris ngi penbreng yewu Kris habang istang ban ba yewu Kris ngin kalalong nombur jongu Kris sinran jongu Kris bad ngi niyo yaka kertang kristan mintang idon kamban keli alade hato ngilong kristan bashisha hato ngilong kristan bashisha hato ngilong sinran jongu Kris hato ngidon ne yaka juga jimpensle kaba ujisu kular yang ibai bai ko himen ko para tongin pentimai yaka jingdon jongu Kris tongin penkantang manga kelemat ya ujisu hapojon kumba kiju kilarake yaka sni burom jonga jimpen kantang yaka temple lese don pun ki baro ke ba pen bersih yaka jingkuit jongi hapojon padu Jesu u kot u verengi baro bor haka jingim ban pen kuit pen kantang naka ban bit yakino kidau ba pen bersih ke pentingit ke ba penjakelea yaka dolut yaka mensiam naka ban yomad naka ban kendi buram ya Jesu haka jingim jongi itu ai naka benta kan ke jingaye haka ne yu kerish pakui Jesu ba i kerko kerdo yangi pensle yangi pen kantang sashasin yangi namar kidau janga jeng talot born sin ngila jingai no name pen kantang yakamet kapar jangi bangin dub itu yame bangin dub it yame bangin dub kongup yame bangin dub ngait hame bangin dub longka jame enyaro ya utrai Jesu Kris